Hakatan Gulf States ka jingyaday hapding ka United States bat ka Saudi Arabia ka dangkala bat jiliw ha kapor ba ka jingyakan at ka West Asia ka dang peteng. Kat kum ka jingya thu kubor ka jingyaday hapding unong yalam ka US u Donald Trump bat u Crown Prince jong ka Saudi Arabia u Muhammad bin Salman kalong ka benta ka bakongsan hakani ka jingyakan at. Hakini kisngi baladep u Donald Trump ulapan pau pajba da kikintin ki papen ba u Crown Prince ula bandon kam ya ka jingyarap jong u watla menchwa ula don jing artatin halor ka jingya linti san hima jong u. Kani kalawan ra jingya perkat hakaliang jong ka Saudi Arabia. Hakaju kapor ki jingya thu kubor ki pen ba u Muhammad bin Salman ukwa ba ka United States kan beteng ya ka jingya le Persya ya ka Iran da ka jingtmu ban pen pra ya ki bor bat ki misail jong ka Iran. Henry ka Saudi Arabia kadang kentat ban shim benta pat ba ha ka jingya le. Kadaw ka bakongsan kadai ka jingma ka bakari kala ban mat. Kabenta ka babun jong ka umdi jong kari kawan na ki desalination plan bat lada kini ki syakta kinong ba kin samat ya ka jingye ka bajur. Nalor kata ka yok ka kot jong kari ka shanya bha ha ka umpnyang bat kanu ka jingjulor ka bakata aslem ya ka jingyo jingkot. Kumta ka Saudi Arabia ka persang ban yada yaladi na ka jingyale Henry ka ju ka por kadang don ka jingtmu ban pen pra ya ka Iran. Kani ka pen ya ka jingya per hapadeng ka jingtmu bat ka jingya shim benta ha ka jingyale. Hakaliang jong ka jingyada ka Saudi Arabia ka laksdang banwat ya kilat ki pathamai. Kalapen klan ya ka jingya trailang hapo ka Gulf Cooperation Council kanang ban pentikna bakiri jong ka Gulf kindon benta ha ka jingya kren ban penbet ya ka jingya kanat. Shu kari kam shania shu tang ha ka jingyada jong ka United States. Kalapen bun lat ya jingyada lengba ka jingyate jingyada bat ka Pakistan batru bat ka Ukraine banyo jingyarap hakirukom jingyale modern kentup ya ka jingyada Persya ya ki drone. Ka jinglong jingman kanang kam namar ka jingya shimbenta jong ki Houthis ki badon ha ka than shathi jong ka Saudi Arabia. Kini ki kinhun ki ladep banther ya ki chaka umpniang bamenshwa ka papenlong ya ka jingma ka banang kiw. Hakum kani ka jinglong jingman ka Saudi Arabia ka hab ban rai habdeng artli kilat ban beteng ban kershan ya ka jingya le Persya ya ka Iran ni ban penklan ya ka jingya persang jingya sok lengba ka jingya kren.